Kalinti Jam Welfare Development Association sa Shisien Part kan penki imbiang igelumpung ile kai football ya kabelatip kum ke Sunfeast Football Cup 2022 kaban sedang nado ka arpu sau tarik unai lur hado ka shi tarik urisau hamadan jaga shnong jintru ban mau lain mau khan Hariboy district. Yakni kelumpung ile kai football on pelong haka kerdan ka bakat lai bat khandru senam syapo na ka benta ki shinrang bat ka kerdan ka bakhandru senam syapo jong ki kenthai bat ya ka screening on pelong haka khandru terek bat khanyo terek unai lur haka school jong Kalinti Jam LP school hamau tenom. Ni ko apan pentu bi ba ka jingtumu hi ka long kumno ban kan te wi ki khna samla jong ka thani boy ba khamtam jong state hi bro koi te kumbala te bangila dep ai ki form sha ki team ki club ba phe bro phe bangila yo priang bat ni ko ban pentu ba ya ka screening long ha ka khan riu bat khan yo tore hangni ha po mautum ha ka school Kalinti Jam LP school ha ka por ka ban sedang na ru khandai bi jim sedang bat kan kot ha ka por arbaji tengi kumtangi ka part ya ki team managers ki club bat ki baro ki wani shebanta makin so ba banya be ya ka por madru banya poi thek da ka ba penbiang renti ya ki kot kisla thamtam ki birth certificate ki ID school ID jongki haba ki wan check screening kumba ki team ki bla poi hadu mentai ki long kumba ndru photli ki team ki la poi habide bat ki under 16 boys girl but under 13 ki la poi total la pon ndru photli ki team te kani hi ka de ka tournament ka bangi jupnya na kalian Kalinti Jam man ki snap haba ki ba job ni ki represent ya ka Meghalaya master kum ka Meghalaya master but represent pat ya ka state Meghalaya ya ka banlong how blai December hang thi apo banlong hang thi apo Assam ha ka ba ki team na ki north east ki banwan bani shimanta kani kani thik tang namta ki north east team ki bani shimanta ha Assam how blai December